Hallelujah, try. Hallelujah, belay jonga. Oh, Jesus be jonga. Kajingo bat kaburam ngin ai shu belay. Kom ki khôn ki ba ki ba susba jom belay. Ngin yaro yo try. To ai ba ki ba ring man sim. Bat ki ba tan man sim. Kin yaro yo try. Hallelujah. Nga ai ku belay pi baro. Para bangay ba Kin men ki para ki ba ki paralog baro uway puway. Haga kerteng ki ba tiang ki ba badan bor jong try jingi. Ba ulang u Jesus Christ. Nga ai ku belay fi. Ka jing duay. Na ka banta. Ki ba kwa. Ban kia no. Na ka jing pang. Bat ka jing shitam. Hallelujah. Haka na ka por. Ngan duay. Bat ngin duay na manta jong pi. Ki ba don haka jing pang. Bat ki ba don haka jing shitam. Komba pikwa ban kia no. Bok try le isna ye pi. Haka na ka por ngin kersyani pi ka jing duay. Ba pin kia no. Na ka jing pang. Bat ka jing shitam ki jong pi. Kandiat shua bangin duay. Ngi ki brew. Habangi don jing pang. Habangi don ka jing shitam. Ni syait pan no belay. Bau belay un pen kia i ka jing pang. Bat ka jing shitam. Ka badan hakadak hotmat ka jonge. Ublay yo sngiaw hi ka jing duay jonge. Ublay syak skor hi ka jing duay jonge. Ublay yo ihi. Ba pidon na ka jing pang. Pidon na ka jing shitam. Hare pitip namar bau ne u jisu. Uday unong pen kia. Day te kadaw pi duay bau jisu un pen kia i pi. Hare u jisu pan. Kumno pen kia i ki brew. U jisu pan. Kumno ong i ki brew. Bakin yok kia. Nengkong u jisu ong kumne ke bangilam. U ong ba. Ngalama iki pop ke jong pi. Bat u ong ro. Ngalapan kuot ye pi. Sngap. Hang tahi layok kia. Ke badan jingpang jing shitam. Ke layok kia. Ke bamut ba u try. Ba u belay. U pen kia nengkong. Ye ka jing em jonga. Ka jing em jong pi. U pen kia nengkong. Ye ka men sem ka jong pi. Day te kadaw. Haka na ka por nga kuwa ban ong ipi. Ke badan ka jing pang. Ke badan ka jing shitam. Haka no ka jaka ka fidon. Habangi pan no belay. Ba u belin pen kia no ka jing pang jong pi. Bat ka jing shitam jong pi. Ke baning kong ba pin pet ye la de. Ban yit ye la de. Pet ye la de bat yit ye la de. Lada piu i ye la de. Pidang sa akapop. La pi i la de pimpat yok ka jing map no belay. Haka na ka por nga ong ipi. Pan ning kong no belay. Ong try map e ki pop jonga. Map ki pop ki jonga ablay. Shim karoy. Ong try na duk mentangan kalapamot. Na duk mentang atry. Ngan yasuk. Bat me na duk mentang try yarap inga. Map yanga. Ujisu. Un map ning kong iki pop jong pi. Ning kong un map iki pop jonge. Lada piu i le baka jing em jong pi. Ka baka dangdon hakata ka jing tingit. Nengkong ong yo try. Sait yang try. Pengkhoit yang ablay. Namar melong bekhoit. Pengkhoit try yang. Pengkhoit belay yang. Bat kalong kaway. Habau try map ye pi. Habau try la pengkhoit ye pi. Habau try la map wat le pop show. Habau try la pengkhoit. Ngin om let shu syakabam khoi. Bat habang ngila kalabumut abo try la map. Ngin em ka jing em. Ke ba kok ngo ke ba yo try. Bat habo try la site la pengkhoi yangi. Ngin ri kendang ngin sumar. Yala ka jong ka jing em. Ha ka jing khoi. Ka jong try. On na pila. Duai pila pankum ne. Pikit pitip ke way. Om don ke bam la hau belay. Barok kalong ke balak hau belay. Namaru jisu uday nong penkia. Ujisu long belay badan bor. Ulak ban penkia ajing pang jong pi. Ulak ban penkia ka jing shitam jong pi. Om don ke bam la hau belay jongi. Pek ka beneng de ka khat ka jong o. Ka khandeu ka cekai ka jahat ka jong o. Pidei ki jing thau jong belay. Pidei ki jing pelong ki jong belay. Dekat neu troy ulak ban pelong ini. Hatu troy ulak ban penkia ipi.
utrai upantang kawe nangi lada pingai klem da atratin pinyo kia pinyo mat jing pen kia pinyo diang jing pen kia shua bangan duai sngap ngan puli ketien jomblai ka angkum ne naga gospel jong Matius khat san landong de khat ka balai pewai sngap ki bru ki sngo pla ki kamba krau jomblai ki pai ba ki sngo pla ki kamba ke jomblai pet kum ne ong ketien jong trai kat ba kita ki pai ba kela sngo pla haba kilio ki bam nang keren ba kida keren ki ba ken riang kida kia ki ba deko ba kida yat ki ba mat la ru kida kida ya ro yo belai ki Israel snap ke bam la belai ki ba pang ki ba shitom ki ba deko ki ba mat la ki ba ken riang baro ki wan hau trai namar ki tip bodi nong pen kia ki wan hau utrai pen kia iki ublei pen kia iki tika jingpang ga jingstom ke badan ada khat met jong pi ngin duai nang ne bat ka jinge jong pi trai pen kia ipi te toy ne ka por ngin duai hakanu ka jaka ka pidon hakanu ka jaka ka pidon yel se pidon ha ka jingstom pidon ka jingpang pitia pang ngin duai nang ne na banta ka jong pi bat pila ban sim mentalang ban ya syonglang bat ban ya duai lang bat nga ha ka ne ka por banga kersyani pinang ne ha banga duai ne ka banta jong pinang ne nga kersyani pi jing duai nang ne piru pi syong ha ka no jaka ka fidon pi duai bat da kata ka jingai ke jong pi da kata ka pingai utrai pen kia pi namaru trai jingi ulong badap lot ha ke jaka baro hang no fidon utrai don nang ta dong ini duai ne ka por belai ngawan syame ko trai Jesu be jonga ngadem ablai ngango trai hakisla ke jad ke bakoi ke bakantang jome medai belai jonga bakrau melong belai jonga badan bor ke benengga khet jome ke khandeu chika yu ke jad jome ngide ke jing pelong ke jing thau ke bakordor jome kopa metip lot ke dot not ke jing mot jing perkhat jome kom ki breu baro ngidan kam ke jing pen kia atrai Jesu be hakane ke por ke bakenta kini ki paralok paramarjan bat kini ki para bangai baro ken men ki para ke badan ke jing pang badan ha ke jing shitam belai nga duai ko Jesu be try ke dot not jeng ki thrang Jesu ke men sem jeng ki sliang ablai ban yok khia no nega jing pang bat nega jing shitam ke jongki atrai Jesu lada medang yo bakilong ki breu ke badang sa ka pop ki empat kala pamot hagane ke por ke bakanta ngada duai isnai ke ya rap ke kinang ban syam ke jingkala pamot ke basisha try ngengek melong belai ubadap da ke jing map ubamap ki pop jangi baro ke try lada medang yo shisha try kelong ki batnget ke try isnai ko Jesu kadan ka bor ka snam ka jome kan sat kan pelik paringi ko try bat skam ye ka jing jangi haga jing ko Jesu ko try kan ka jing pang bat kan ka jing stam badan ka khat met joki haga ne ka por nga duai ko try namar ka jing stam bat ka jing pang kim ju wan na me ko try bat ka jing pang ka jing stam baro try ni be ye ki ko try haga kerteng mau Jesu blai jonga ubadan bor uba kraw bor ki jing pang kin dam kin kongo kin mino na khat met joki kin lek no na khat met joki ko try Jesu be haga ne ka por ka bakanta kan long ye ki ko try kom baki kwa kom baki thrang ban yok khia ko Jesu naga jingpang bat naga jing shitom ko try ha ka ke por menta ke kti jame mekner ko pa mela kta eki ablai jonga mela pen khia Jesu ki ko pa try ngi tep medinong pen khia try ngi tep medinong pen khia unong pen khia oba krau unong pen khia obadan bor unong pen khia ade me ko Jesu be jonga baro try kini kiba thrang bat kiba sliang kiba kwa ban yo khia na ka jingpang jing shita kada khat met jonki ablai
ko try nga nget mela pen kia eki ablay ke jing pang suk po haga ne ka por nga duai haga kertang jong Jesu kin laino ka jing pang suk po bodan na ki ko try Hallelujah try. Kebadan ka jing pang ka jing shitam. Ablay be e jonga. Ko try Jesu. Ha ka jing sngyaw su thar ka khotmet jongki. Kine baro age kertang mau Jesu. Kin laino chisandon ko try. Ko blay jonga. Ko try ke badan ha ka jing shitam ka jing pang ka khotmet jongki. Nado ki thiet ki bambek ko try. Ka jing pang tersang ablay. Ke badan ada khotmet jongki. Ha ka ne ka por nga duai. Ka jing pang tersang. Hagai kerteng mau Jesu nga duai nga bero kada jing pang tersangkin lain ada khotmet jengki ko try pan kia Jesu be ki ko try pan kia ablay jenga ki badan ka jing pang cancer ko try ki badan ablay ka jing pang cancer o try Jesu be hau briu long bamla ha me baro ki long ki bala try nga duai hene ka por hagai kerteng mau Jesu nga sneng no ene ka cancer ko try nga sneng no e ka jing shitam hagai kerteng mau Jesu kan mino bat kan lain ada khotmet jangi kadan ka bor hai ka snam ka jang mau Jesu kin yo mat ka jing pen kia bat ka jing palai ko try Jesu blay janga hallelujah hallelujah try Kebadan ablay hapdeng jang ke jingpang jing sitam ke jingpang ablay ke jingpang yap siliang gotro ha ke por ke bekan tanga duai ko Jesu be ha ke kertang Jesu nga duai ken me bat ken laino ke jing sitam ken laino ke jingpang baro ablay jonga hallelujah troy kebadan ablay hapdeng ke jing sitam ko troy ke jingpang ki bambek ablay ko troy ki cheat troy Jesu be ha ke por ke bekan ta ha ke kertang me Jesu belai jonga ban Nasrat ki tit kin begno chisandan ka belai jonga oh try Jesu be jonga oh belai jonga ko try nga duai mentagi ni kin try ko try ko pa be jonga ko try ki pelakon ki long ablay ko pa be ke badan ha pedeng janga jing tuot ko try ha ke ke por ke bentanga duai sngob ha pen bet ma me ablay jonga nado ki pat ko try ablay Jesu be pen bet ma me ablay ko try Jesu nado ki chit baro ko pa pen bet ma me ko blay jonga ki ba trang bat ki ba sliang ablay ban yo kita ki kon kan tre kon chen rang ko Jesu be ya rap pen ba ya rap ablay ko Jesu be kita khotmet jengki kan longkum ka khandeu ba kebanang ban saiso try nga IT ame try nga syangya ame meyo sngyaw message ko mepen kia menta hi ko try kela kia ko Jesu be oh blay jonga may i ka jing trang jongki may i ka jing sliang jongki ka ba ke don kam ka jing pen kia oh mela pen kia try kela kia kran ko Jesu ha ka ka por ka buram nga ai sheme Jesu nga duai nga pan kerteng Jesu amen amen nget nyela duai na menta ka jong pi nget utrai la pen kia ye pi kuma pi kwa kuma pi trang kuma pi sliang utrai ula pen kia ye pi hawa pi la kia ken mau ban i yo blai ban shekri yo try ban mane yo blai ban le ikaman ka jong blai ban pen sngob ha yo blai ken mau pi don ka met ka bakia ka bakoi on pila yo ka met ka bakia ka bakoi ko ngo yo blai pen sngob ha yo blai i yo try shekri yo Jesu ublen ker kui pi baro namenta ka borom jengo amen